Kenyau terap Achik National Movement HANM haga khatsau terik rempang keladawan usong kenor ke ying dorbar thawan ke jela ban sedang pindon kamno dekiktin khasi bat garu haga ying dorbar thawan. Presiden ke HANM ubak lamprang kharbani uloong ba ke HANM kala ajing mut naduk ke khandriu terik mentau benai ba usong kenor un ailat bat un sya ik dekhot ban kren haga ktin khasi ni garu ya ke jingetai halor kamang pisa jong ke sorkar. Kedua bar mang pisah kan sedang naduk ke khandriu terik mentau benai bat kan ne shitayau Kenduk jongka HNM yau speaker jongka Mekhaya Legislative Assembly kadai namar ba yakaktin khasi bat karo hak arpanyo terik jong benai September jong sunam jakat pra la pas yakarisation daga Government of Meghalaya poga jingelam jongka sokar MDA 1 pupor Tehenrai hadu kini kisngi nalyang jongka sorkar India kampat syamla ai kena kono ka signal balano en kentup no yaktin khasi batkaro syakit pra jongka tisun sa dari India tinama kata kum kaseng kabada buan penlong jingeki kalai tarik membar jong sunam berang sudap bangila semai ngila kular syaka ri benriu ba nginom song thaj ni yai budin ba kat hado ba indayo timatakas ngi lawan hangne bad uspeka nama ngitip syai ba ka dorbar ka session kan long la sisngi kan dotrek ngila kentu ya uspekar ba nado ka kan dotrek nang ne syakmat ba ka Mekhaya Assembly bat barok ki reu pungut ki MLA jong ka jela Meghalaya kum kadak jong kajing pen i syaka sarkar India watla kam sempat la implement ya kena kajing kwa jong ke jela Meghalaya kajing kwa jong ke jak penreu manado ka khandreu terek nang ne sekmat kat badon nerbar ba UMLA karo uhapkan karo UMLA MA khasi uhapan kan khasi barada UMLA karo sutu ijing kan khasi ka sarkar Meghalaya kan haban bo daw nong translate ada ukaro sutu jeng kan kasi ada ukasi sutu jeng kan karo ka kamram jong ka sarkar Meghalaya lengba uspika ki habbo no translate kenang wat pen i sya ka partai pen i sya ka sarkar India ba watla pinpat recognize jeng nektin rai mangingi kum ka jela kum lanai kum ka jak penreu min haban pen kamno bat ngila dawaro na uspikar ba phi kum kinru pungut kno to an nang pen kam ma phi assembly nang e ki ga HNM adalgi bat ngila ya turu hai uspikar ba ke HNM ka long ready ni abstang ya ka kuman batmai enda ka sarkar India kala pom ni ka batmai ke HNM ka long ready ba ngin lek ban ya ki da khamtang bat ngila tu hi ha uspikar ba ngim don por ban sui ki jai jai kumbang ki mana kene ka sit in demonstration ngila rai ba daga jeki ka bajor daga chin ka ba long ka bajlong bat ngila ya de betu hai ba daga hunger strike ka HNM kala bisa na banta ba kine ki jingdawa jong ka jak benreo kine ki jing kwa jong ka jala Meghalaya kin yo no berkesukar India ka deban sngap ya kene ka sur jong ka jak benreo ka deban sngap ya ka sur jong ka jala Meghalaya Meghalaya jong speaker ula ai jing kublai yengi kum keseng ka babudin bat u Meghalaya jong iru ila kular ba naduk khandreu treki ban hap ban le kumbal ke ke ba keseng ka ai jemut nomor pi ngi sutu baldangi kum kitrai ri trai muluk ne kum ke jela Meghalaya ngim penon kam ya ketin lajong kum no ngin expect ne kum no ngin kilinti bekas kiwei ne ka sarkar India ka ba na Delhi kan simkia rangi simkia kamot ka sarkar India ro kan sutu ke jing simkia juni kita ki jing ya thir jing ya tai jing discuss jong ka seng HNM badu speaker ha ka singi mentah